Uba beyond star kurba hakas ni sejan ka arfusan teriku kelalingkot ula khap ribbon hadu lightly ki pynroi ki bahap hapo ka Mawphlang Constituency ki bedena ka Emily scheme jong usnem arja arfsau arja arfsan. Kini ki jingtai ki bekentup ya ka fencing jong ka school LP school ka bahakas nong trau ka waipat ka litiyat kali ka bana maukenan marbisu ka ban poi sha mau shoro bat ki bedena ka scheme PMKKKY. Bat kawai pat kari ka fencing jingpin senat ya ka saulat marbisu ka baula penyo na ka scheme jong ka SRWP. Haka jingkren play ku mukongsan ulo ang badang bon ba kisnong ki bampat yo AA hadu kini kisingi nang na ku MLA. Ulo ang baki Paidbah kim day pat banyak kuslay na marka por jong nga ku MLA kadang sa hadu licenem ngan persyang bah kini ki licenem ki bangadang sa ngan yo banyarap lang ya baro mar kumju. Ban penong ya program ka bajob hakan ka sengi ki layasan ran lang ringkat kinong yalam ka party ki senglong kemi ki riurang ba ki rang ba snong jong kiti kisnong ki layo pediang ya kiti ki jingarap bat kumju ru ki Paidbah. Hello. 1, 2, 3, check. Hello. Tadi pelirisan. Gantangan. Kansa jingkin mau. Ya gi gasnong. Saulat marbisu. Out ini mau ini ribbon. Katak ba na plino ya kanya ka jingpin itana. Ya gasnong saulat.